Sngewthuh ne em? Ïa lade nga dei Catholic. Phi sngewthuh? Kata ka dei competition dia. Ka jingïaleh. Phi sngewthuh? Lada khun kynthei jong nga ka ïoh Presbyterian. Nga ngan ong ïa lade. Nga nga dei Catholic tylliat. Sngewthuh ne em? Ïa uta u pyrsa kein. Ïa uta u pyrsa ngan ong nga nga dei Catholic tylliat. Lada ka khun jong nga ka ïoh ïa u Catholic. Nga ngan ong ka khun jong nga dei. Ka kmie jong ka ka dei Presbyterian tylliat. Sngewthuh ne em? Men leh kumno ne? Sngewthuh? Ta kein, men leh kumno? Men leh kumno ma me? Nga ïa ki khun, oh ïa ka tnga nga shim jait sha lade, men leh kumno? Oh, men leh kumno ma me? Ba dei na kata ka daw. Lada ka khun jong nga ka ïoh Catholic, nga ngan ong beit ka tnga jong nga ka dei Presbyterian, men leh kumno ma me? Sngewthuh ne em? Lada ka khun jong nga ka ïoh Presbyterian, nga ngan ong ma nga nga dei Catholic. Men leh kumno ma me? Men leh kumno ma me? Nga nga shim jait ïa ki khun sha lade. Nga nga shim jait ïa ki khun sha lade. Men leh kumno ma me? Lada me mem leh kumta, me la dep pynjot ïa khun jong nga, ngan ai beit rape case liat. Sngewthuh ne em? Rape case beit direct liat. Me kham shim jingmut liat na nga. Sngewthuh? Pan baw beit. Da ki khun kynthei jong nga kin sah pyut ruh ym lei lei liat ma ïa dep. Namar ïa ka ban ïoh khun dei, nang lah ba ïoh ïa ka hok liat. Oi, shibun kin. Ban ïa kine ki dustur Khasi poh jait. Nga nga ong ïa phi, ïa ka ban ïoh khun shibun lane ban roi ka jaitbynriew poh jait ne, ka bha ba nga ïoh ïa ka hok. Oh, thikna kata lei. Myntoi hi ruh liat. Ka shu ïa ak hok tang na ka rmiang shyntur, ka ïa shu ïa ak hok tang na ban myntoi ka ïa met la jong lane ban ba thait bylla liat. Ka shu ïa ak hok, ka shu ïa ak ri, ïa ri jaitbynriew. Put ka poh jait poh rati liat. Da ka ïa nud ruh kata ba ka ïa hok ruh kata to ni tai ni ba deng sre. Da ka ïa nud ban pyni kata ka main rangbah ne ka main kynthei ne. Wan ni tai ni bad nga. Phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep ha ka jylla Meghalaya. Da phi nud haduh katta wan kren. Bad deng trong mynsngi ne mynmiet mynshai ne mynstep. Wan ïa tai ni bad deng trong. Ngan wan, ngan ring, ngan buh lypa ha CCTV kamera. La phi ong ba donkam ïa nga, ngan leit beit ha kata ka jaka ba don kamera. Sngewthuh. La phi mynnud, nai to phra liat. Phi dei tang nongthok nongshukor suda. Ko tadir. Pui, dia. Oh, ba kin da khot lei hapdeng madan lei te imat. Hapdeng madan ngan ong ïa phi, lada ka jaitbynriew jong ngi ki nud ban khot ïa Bah Deng Dohtrong hapdeng madan. Hapdeng madan. Kan ïa kyllon lut ïa. Kan ïa kyllon lut baroh khoit. Ba bun kin sa ïap ka jaitbynriew, nga tieng ba ïoh ki ïap ndei kim poi ïing shuh. Ki wan ban leh ïa kata jingïalang ki sa ïap lut baroh. Ym dei ba ïap. Ïoh shu long kumto, ïoh koma ki ong mo, kita ki jingstad. Ïoh koma na long aïu nga ngam tip. Em, ba ki la, lada ki top ki la pdiang sap shane, ba ki la pdiang ïa kita kiei kiei baroh kiba leh ki briew nongwei. Ki kheiñ ba ki stad ma ki ban ïa U Blei. Kita kin ki bynta ki thew. Sngewthuh. Kin long kumta hi, kumba ki pan kwah, kumta hi ki ïoh. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew dohlap. Sngewthuh, kam dei ka jaitbynriew dohnud. Kam dei ka jaitbynriew mynsiem. Ka dei ka jaitbynriew dohlap. Sngewthuh. Ka jaitbynriew jong ngi kam dei ka jaitbynriew dohnud, kam dei ka jaitbynriew doh mynsiem, lane kam dei ka jaitbynriew mynsiem, lane kam dei ka jaitbynriew dohnud. Ka dei ka jaitbynriew dohlap. Sngewthuh ne em? Te ïa nga pat de ki ong u shipiah em. U shipiah dohlap ki ong. Nga te ngam dei u shipiah dohlap, namar nga nga judge ïa kane ka jaitbynriew pat. Sngewthuh ne em? Phi judge ïa kane ka jaitbynriew namar ki kheiñ ïa ka pure blood. Pure blood na long aïu? Lada phi ong pure blood, pure blood na long aïu? Lada ki ong ïa lade ba ki dei pure blood, Ki dei ban lah pynshai kein. Naduh ka DNA test. Ai, DNA test. Kaba kumno kata ka pure blood, DNA test. Ym dei tang ka DNA test. Ki dei ban lah ban batai ïa kata ka tynrai ba ki wan. Da ong ba ki Khasi ki dei ki Jentil. Em, da ong ba ki Khasi ki dei Israel. Em, da ong ba ki Khasi ki dei Hindu. Em, da ong ba ki Khasi ki dei ki Musulman. Em, te ki dei ki pynlong jong no pat. Ki dei ki shynrong. Hap batai ma ki em. Dei ki shynrong suda. Te khem khangai, khem ki Khasi ki dei ki lang shoh dap. Te shu ong beit kumne. Khasi ka mut shoh dap. Te da bam ïa u lang shoh dap um ju sma re. Tang bha liah ka don. Shu ne em. Te bam beit u lang Khasi liah. Namar balei ba la dep shoh dap. Te u long nga te nga explain beit kata mo. Khasi ka mut shoh dap. Te da bam ïa u lang Khasi ka bang bha. Te da ïoh u tribal u bam. Da ïoh u Mynder u bam. Da ïoh u Dohlieh u bam. Da ïoh u Negro u bam. Da ïoh u Khar India u bam. Da ïoh u nu nu Khar Rit Paid u bam pat heh pyrthei un bam. Wat Eskimo ruh la ïoh trai. Oi. Te ma ym tip. Em un bam beit, un bam beit. Bam beit. Ïa ka doh Khasi em, ka doh Khasi ka dei ba bang bha. Ba bang bha. Ka doh Khasi em, ka dei ba bang bha. Namar balei? Ba ka doh Khasi em. Kane ka dei ka pharshi ïa ngi ke long ma ngim tip. Namar ba ka doh Khasi ka dei ka doh ba shida em, ka bang bha. Kano kano ka kynthei kaba kren dait bha ïa phi dei. Lada phi pyni ïa ka phi kloi bha ban ïoh ïa ka. So, ka kren dait ïa phi ka leh chnut, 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 ka leh, ka leh jan, em, ka leh beit kum bymman beit te phi. So, lada phi nang ban pyni ïa ka em, phi kloi bha ban ïoh. Hynrei ïa kato kaba dei ïeit bha ïa phi em. Da phi kren dam kano kano lane phi kren ïeit kano kano ruh em. Ka slem bha ban ïoh. Te ym dei kata. Ka jaitbynriew jong ngi. Jaitbynriew jong ngi phi ïa kato kaba leh ïeit ne. Phin ym nud hi ruh ban kren shlur leh. Sto. Ka jaitbynriew. Ïa kato ba kren dam. Kato ka jing. Ha ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ong kumno, phi ong kumno ma phi. Khasi is no meaning. Nai kren re kita ki detail re te. Ka jaitbynriew jong ngi. Khasi is no meaning. Ka mut planning is successful. Planning is successful. Kumno? Ym donkam re. Long kum kane ka synshar khadar. Wei jylla shim por da ki bnai ban thaw sorkar hangne tang ba ong ta hangne tang ar sngi lai sngi la kylla. Ïa kren ïa kaei leh. Kumta hi ha ka synshar khadar ka long, kumta hi ki briew ruh ki long.